Iro itrai sai sin pat ngai ku ble phi paro ha kerteng ka pathiang tam ka jo uji su tening kong ngapan ma na philam paro ba nga klem yo bangan upload iki video na mar banga bon palat kapor ka banga pelot ha ka jing du wai kum tangam shem yo lat bangan pen kre ki khu bor bangan pha shapi te hen re na peding jo phi nga nget phi la sliang phi la thrang phi la kwa palai ka ten ka jo play na mar ka tangam sngola sha shu ka taga man sim ka jonga kelas ngoken dek bangan aino eka ten ka jong ublay shapi namar kata ngai pinyo jing kurkuleng baka ten ka jong ublay ka baka shakri ka jong try kan yo ban ai shapi te kawai pa kawai ka jing hikai ka don la ka jong ka jing hikai ka don la ka jong ka jing mon te ha kawai pa kawai ka jing hikai ngai kan don hi ka benta ka ban crunch ka jing em ka jong pi te let's don ki benta ki ba phim pat le phi hap an le don pat ki benta ki ba phi la le hi te hen re phi yo pat ha ka ni ka por ya ka ta ka banga hikai phi le se phi nong ani man sim ko le ula de hikai nga ya ka ni ka jing hikai ka pumot ka pen scam shu shu e phi ba phin yai le ya ka mon ka jong uplay te ka mot phin yo ma chi pon ba ka jing kur khu lang ba ka ten ka jong uplay ha ba phi nang ban ko ngu ban phi nang ban le ya ka e ka ba ka ten ka jong uplay ka crunch phi te la da phi dei ki ba kwa ban san ha ga jinglong ban siam te yai snga barabor ka ten ka jong uplay pat man la ka te yo ha banga upload iki video kan don hi la ka jong ka ji hi kai kan no me tung khu hi se ju la se ki don hi ki ban tai ki ban tung khu se ki ju ki kan ten la da ki de ki jing mot ka ju ka kan ten la se kala hi ban tung khu te hen re wat la ka ta ru kan long hi ka jing kur khu man pen kan mau ya phi te hen re ha ki ba pon hi phin yo hi ka jing kai ki ba thammai hi na ko ka por sha ko ka por la da kam long baro ko wai ka khu boru han re shi kan ten ar kan ten nga nget kan kran hi phi la da phinang man snap e ka ten ka jong uplay da ka man sim baro bat da ka do nut baro te man ta ngi ne le chua ha ka jing duai pat ngi se yat pat cha ka ten ka jong uplay ka ba phila ban shem no materials kal nong ka ba hen riu ngi ne pet na do ka khot ka ba san ter ka ni ka ban ta ka bong ka ji hi kai shapang ka jing duai to ni le la ka jing duai nga ai ngu email blek pa chungi ba happening na mame long ble ba ha kan ko pa bi chunga nga alut ka buram shme kan ko pa bi chunga mi igini ki khon ki chome ki batrang ki basleng dik dik ya ka tin ka ba khoi ka chome kan ko pa bi chunga lang ba ka shakri ka chome kan ko pa bi chunga o da shisha kan ko pa bi tu kur khuno e ki lang ba ka tin ka chome ka ba men yo an kran lang ba ka shakri ka chome kan ko pa bi chunga ai kan kur khu kan polai kan pen khia kan ko pa bi chunga ki ba pang ki ba shi to ma trai kra au ble be e chunga nga ye je me shibon atra kra ba nga kini ke khon ke jome ru ki e je me shibon amar kata ki ap mi atra kra ke kan jing bam ka ba kan jaman si atra kra ba longa ten ka ba khoi ka jome na mar kata wat nam pha thali ki kan ko pa bi e chunga re to ai ki song ki jong ki kan ko pa bi kan dap da ka jingur khu blai ka jome ke ko pa bi e chunga blai bi e chunga kur khu ngi lang baro ta ka ten ka ba khoi ka jome o de shi shanga po tik sang ti ki ba khoi ka jome ka por baro brang sa yo lu me ka purom pan kerten ka ba khoi tam ka jome jisu banana surat hallelujah amen but amen te ngini ya be cha ka ten ka jong blai ayu ka bible ka kal nong ka ba hinriu ka de khot ka ba san ka ong haba meduwai ru wat long kum kinong arsap naba ki iet ban yeng kerpat haki sinagog bat haki dong kilat bakin yo pau haki briu shishanga ong hapi kila yo la kanong balai jisu ong hang ne haba me rong wat long kum haba meduwai ru wat long kum kinong arsap naba ki iet ban yeng kerpat haki sinagog bat haki dong kilat bakin yo pen pau haki briu shishanga ong hapi kila yo ye kanong balai jisu ong ye kene ke benta namar ki don ki briu ki balong kum no ki bas ngoten nat bha ban duwai tang hapo yeng mane hakapor baki yo let's say ki yo pulis dang te kabamot ki ngotenat bha ban duwai lane ki yo ban pulis dang ha ki jinga sengyalap let's say ha ki dong kilat
ki bagi jinga seng yalap ju penlong te kabamot kidon kibrio ki bas ngotenat banduai tang hakmat kibrio namar kata uji suhangne upen remjor ya kita kibrio ki bas ngotenat banduai tang hakmat kibrio ki panang baha banduai tang hakmat kibrio bah kibrio kin yo i bah kibrio kin yo ban ya ro kabamot kila yo jinga ro na kibrio kila yo kabainong na kibrio henrai na ublei kin yo dalele ru bat uong kumno uong henrai haba meduwai tulet rung shakipulet pi kene kadukhat kabut ka ong haba me rung haba meduwai toke let rung shakipulet kamut kumno kamut ba wat nom long kibrio kiba duwai tang haba yo program badai ban pulis dang wat nom long kita kibrio kibalong kumta kiba duwai tang hakapor ba yo pulis dang hapo yeng mane la ne haki dong kilat ha ki dogi no ki jinga sang yalap namar ki don kibrio kibas ngotenat banduwai tang hakmat jong kibrio hanrai shaki pulit kamut shaki kamra kiba long kendong tang marwai pat kim jus ngotenat banduwai na markata uji suhang ni penrem ya kita kibrio kiba duwai haki yeng mane haki dong kilat na marba habang yo program ngihap manlet banduwai kata kalong kabashisya kabang ngihap banduwai la kadai hayeng mane la kalong haki dong kilat kalong yangi ba ngidai ba nginduwai na mar omdai bangi bo program hi hanrai kira bo da kibrio ba ngin yo ban pulis dang lani bangin duwai tenre hang ni ujisu upen remjur na mar kidon kibrio kiba duwai tang hakapor ba yo program kidon kibrio kiba plate bible tang hakapor ba yo program dep nang to judan por ban pule kak chen ka jong uble pule bible tang hakapor ba yo ban pule sedang pule bible tang hakapor ba yo ban pule sedang ha kino ki jingeseng yalap bat kumta terter namar kata uji suhang ni open remjor ya kita ki ba iet kamot okis ngotenat bahala da ki yo kano ka program ba ki ban yo ban pule sedang ha kano ka jingeseng kat basya ki pulit ki bajar jar pat kim ju nang banduwai hanri ka long ka badan kam yangi ki kristan ba ngi hap ban long ki baduwai ki ba it banduwai la ka long ha ba ngi yo program hayeng mane ngi de ban it ngim de ban kentat ha ba kila ay ka program yangi ngi de ban let langi bon kam sakat no la se ka de ka jinga seng met balang lani ka jinga seng duwai hakis ngi po ya lese pi hap ban let trei let kta te henry wat nom ai daw pi hap ban it ya ka kam ka jong utrai ha ba ka balang kala bo ye pi ya ka benta ka ba pi hap ban pulis dang lani ban duwai ka ba mot pi hap ban it ya ka ta te henry om dei pat bangan it habangi yo program hayeng mane ngin shim ya ka bible tang la dangi yo program la dep nang to bo no bible sya kendong kata kalong ka babakla hang ni ujisu u ong kum ta ba kamen to yangi bangin iet ban pen i bangin nang ban duwai tang hakmat jong kibriu khat ba ha ki pulet ki bajar jar phem ju duwai kom ki kristan ni ha ban duwai ha ki pulet ki bajar jar wat ong ngabun kam uway po way kristan uday banlong unong duway uday banlong unong yasan pi hap anrong shiki pulet ki bajar jar kata kalong kabadon kampalat na kabentaki kon kristan na kabentaki rempayeng kristan knang bakalong yeng kalong sem ka jong pi kan dap da ka jingsuk da ka jingman pin long ru ka nuksa ki kon ki barit ki jong pi pin long ki nuksa ya ki parlok ki jong pi pin long ka jingger khu na benta ki bahyeng ki bahasem ki lok ki jor ka snong ka thau bat ka ri ba ka ja ben riu hi barok ka wei na marba ka long ka badan ka mengi bangin iet ya ka jing duwai te om tang hakmat ki priu henrai kham tam ha ka ri hakmat jong blai tene pechu ayu ka bible ko ang bat haba me khang ye ka jing khang to kerpat hau pa jong me ubayo i ha ka bari teu pa jong me ubayo i ha ka bari un ai nong ye me ha ka ba pau lada pinang ban let cheki pulit ki ba jar jar
haba piduai na kabanta kibreu let's say piduai na kabanta jong no pio iya no re yo no nga jule ya kane ban long tang kan nuksa ngai thu e phi om de banga ya ro ya la de nga juduai ya kibreu ki ba ki claim ai ka prayer request hanga yo i ki o ki kibreu ki dan kam jing duai nam ta ka jong ki da ki bon snem nga juduai bat haba ki to kibreu yo jing pelan yani thu e phi ngam julet ko ba khmat jong ki ngam julet ong ba kat no snem ngala duai na kam ta ka jong phi don we breu oba lapu ai na do man step hado bandamen ngaju pet je o ngaju khuslai ba bat nga kali ka kerteng na ki khon ngong ipa jong phi i kerteng kum no ki tho e ka kerteng bat nga duwai yo u kombalai snem nga duwai bat hadin kata ha ko wi ka si ka lok jong o ka pang chor ba bat ka pha khot ya ka khon ju ka ong kese let khot ya nga te ngalet nga duwai na ka banda ka jong ka ba nga hikai ya ka sibon ki je hikai na ka tin ka jong play na mar ka te ka bri ka bampat long kristan ulok jong ka te ulong kristan han rai maka kam pat long kristan tang ba ulok jong ka ulang ngop ha ka jing di bu an bat hadin kata uyo e ka jing plat uble ka lat ka lenti nga duwai ha ka ba jar ha do laisnem bat uble o ai nong ye nga tang ba ngam ju ya tho ngam ong bakat no ngalaya sat na kabanta ulok jong phi ngam ju ya tho wat hadu menta kam tip ba hadu kan no ngala de ya sat lupa ya ubat menta pat ula long upri ubat mai judi kiat sho bat nang man e ya kalok nang man e I khon bat khum ta ter bat kat no kalong kijing kur khu la dangi long kita ki breu ki banang ban duwai ki breu ha ka ba jar kapai nong kapa ublei ayangi kadai kapa kibreu kin yo iyangi bangi yo ekamet kapa kot kapa kia bangi dap ngi biang ngim dan kam bangin krong kata kapai nong kapa ublei ay kapa pawa kibreu kin yo i ngai ngo yo try na mapanga juduwai kibreu ha kabare like no stang gitu ki baong yang penduai sit na kabanta jonga tiladanga ngala juduai nga juduai na manta jong phi na ba bangala juduai hi te danga sha jing it ru da dei kitu ki bri ki bong sha jing it sinam ta jonga te kitip hi banga sha jing it te henre ngam ju tho danga sha jing it na ka banta jong ki ru nga jule kom ta bat namar banga le kom ta ha ka bri ha banga mat ki jing pang ha banga mat ki jing hitop nga kwa ban yet hoi phi ha banga mat ki jing pang ha banga mat ka jing hitop nga tang shuduai utra ula pen khia no enga utra ula pen kia no kloi ka to ken ka ka bai nong ka ba u blei u ayangi la dangi nang ban rung sheki pulit ki ba jar ngim dan kam bangi niat ho bangi duai na ka banta jong no lat setang ki to hi ki ba la kli yangi lat setang ki to ki ba la kli yangi phila duai na ka banta jonga let's say kila ai ka prayer request ho oi nga duai na banta jong phila pha nga la duai te let's say kitu ki ba phone kong penduai se te nga habi bane tho nga duai man ka sngi na ka mata ka jong phi ka kerteng jong phi nga la landat te nga pun kam ba nai pon than re nga namar ba ngam juklep men met mesngi mestap nga duai na ka mata ka jong phi te nga la landat ka kerteng ka jong phi anda phila yo jubab sa shu ye tho nga te kum ta nga hab an ye tho namar ba ki phone te nga hap ania tho banga ngala kan mau hi kamram junga banga duwai la stang da ki wan ra ki prayer points ki bathamai te ki la bania tho be nga han ki la de ye tho nga arsin license sausin sansin la ni shita yo kamut ngala kan mau len det hi ka kerteng ka jonki te ka mot ye ki to te nga ye tho hi banga la duwai wat nam khuslai ngan yai duwai ka pa phim padio ka juba ngan yai duwai na kam ta ka jong phi hare na kam ta ki to ki bom ai ka request ka banga yo i hi kamot nga duwai ba ha ka ba jar ba onda ha ba kila yo e ka jing kot ka jing khia onda ha ba kila yo e ka jing plai ru ngam julit kop sarong ha mat jong ki bangala duwai na kam ta jong phi hadu ka no tang ba kila yo jing ku ya ro utrai udon hi ka bai nong ban le kum no ban ker khu nga namar kata ngam jukmi lenti ka bai nong na ki breu ngatip hi ublei un sa a hi nga ka bai nong tenamar kata to ngin long ki banang ban duwai haka beri ru ti om tang haka bapau kamen to yangi bangin nak thlit tang haka bapau
Kibrio bakin snap kijing duai ki jongi kin sngotan nat palat nrai hakabari pat ngim ju duai te kamlong kapa day bangin long kum ta nrai kap tam hakabari ru ngin duai lada ka day ngi bangin penpau yaki namar baki keli te om lele te nrai haba kim keli kam dan kam yangi bangin let ban pen bana banga nga ju duai na ka banta ka jong phi uble utep hi ka kamram man ker khu yangi ngin nom da khu slai e bangin yo burom na kibrio ngi la yo burom na uble yaro utrai bat shusho ka ktin ka jong uble ka ong kumno bat haba phi duai wat bun ktin bit kum ki jentel haba ngi duai ngim day ban bun ktin bit kum ki jentel ka bamot haba phi duai de ka jing champang duai de ka jing start duai kat bakum ka ktin ka jong uble wat nom duai bit ki don kibrio ki ba ong ba day ban duai bun ktin lani day ban duai jalan day ban duai tang hendiat labiang henre kan ni ka mut kum ta kini ka ong wat duai bun ktin ka bamot duai kat kum ka nong rem namar lada pi ong itu te iba shuduai bet baro shi teng siru shu shong ban duai teng baro shi singi shu duai ni la pala mjude ban duai buana maka kting ka joble ka ong wat duai bun ktin te ka babon ki prayer request ki banga ngayo na peace ya ka babon ba te ka mot ladangan duai tang san minute hi singi te ka banja badang don mangi ken kinong duai ai ngu uble ba ka perthai kadang long kum ne kidang bun kinong duai kiba duai kiba yasat namar kata ka perthai kadang long kum ne lada kinong duai kin duai tang san minute hi singi ka banja te namar kata ka ni ka bong ka wat nam duai bun ktin ka bamut wat nam duai klem nong rem namar ki don ki brio ki ba duai klem nong rem ru hanrai habangi duai ni de ban duai ban don ni de ban duai komba uji su hi kai ngan se pet te ngan ashwai ka wai ka example adon ka wai ka por ka bangi la ya duai pat habangi la ya duai ngi la ya duai te idoni te iwe pat iba pli impat danang bahare ngan nam yathu kerteng ra tang ban long kanuk sai phi te iduai islam bahaban duai tang ba iduai ga josh ya ka jo impan kuchu te kamut katakan kepala shu duai bun ktin ya ka josh ya ka jo laleng alut berkhoi lakwa ban kut na ta ka jing duai ka ta ka jing duai ru kam kuchu nama bale kam kuchu nama duai shi duai ka jo repeat ya ka jo te kam de ken yang ngi bangin le kom ta ngim de bangin repeat ya ka jo shi ka jo abangi duai te le se ha ka shisngi phila ban repeat le se ha ka shisngi le se phidwai bon sien te phila ban repeat ha ka por ka ba phidwai bon sien te hanrai om de ken ha ka to ka ju hi ka por ban repeat ya ka ju shi ya ka ju ka mo shubun kteni ka ju shi ka ju la loss e ka por te hanrai abangi duai ngi de ban bo te ki koma kan kamon ngi de ban bo te ki koma kom ba uji su hi wai ka jing hi kai ngi ne pet ko ong kum no ka kten ka jong blai namar ka ne ko ong wat bun kten kum ki gentle ka ba mon ki bompat long kristan bapli kim tip ek akten ka jong uplay kim don ek nong rem bakin duai ki duai la ka duai ka chapa la ba shem na ma bale kim pat sngu tho te ki duai bi ken kum ban shutan ra kai ka beneng om don jing man toy e ru em amen na ba ki amut ba on sneu yaki namar ka babun kten namar ba ki don ki bri ki prakhat le se ublay un snap te da ka bangi bun kten palan te rai kam de kum ta ka jing duai ka de ban mi na tu ka to not ka jongi phi i hi da duai manga ka long kum no ngam de ka bre ko pa na thali nga duai be kat ba mi na man sim jonga te rai kim de ki jing duai ki ba jrong ki de ki jing duai ki ba leng kot tang ba uble uchu ba pat na mar ba ka jing duai kam de ngi ba ngin chu bon kten te rai ngi de ban duai kat ba kum ka nong rem ka kten ka jong uble bat kat ba kum ka jing khoi ka to not ka jongi kata ka ba uble u shem sngob ha ba ngi duai bat ko ong kum no namar kata wat long ki ba kum kita na ba ukpa jong phi utip ya ka e ru ka ba phi don kam man chuwa ba phin pa na u ka ba la da phi duai na ka ban tai la de phim don kam ba phin bon kten ba phin duai na ka ban tai la de phim don kam ba phin bon kten namar utra ula de tip lupa ka ka jing don kam ka jongi ngin chu patip ya ka jing don kam ki jongi ngin pentep e jing don kam ki jongi utrai ula sngot ho e kata bat uji su u ong kum no u ong na mar kata phin duai kum ne ko khpa juni u ba ha beneng
long ba khoi ka kerteng jong me wan ka hima jong me long ka mon jong me ha khande kum ba habneng kum to ter phiu inem ki don kamot ki jing duai ki don kam dei ta tang ko wei kamot kayat ter kamot ki jing duai ki jongi ki de ban don koma kamot phila ban duai baro hi sngiru wat nom sngoram haba ki breu ki ong kumne haba ki breu ki ong ba oh ba shuduai baro hi sngi haba ujisu ong wat duai bun kiten te hnrai haba ngi duai haba ngi don bat ki mat jing duai shibon ka ba mon ngi bu de ki koma lada phi duai de ka jing sngo tho phi duai de ka jing start phi la ban duai baro hi sngi ru haba phi duai nat do ka do non ka ba mot kum ta na mar hang ne phi yo i ba ujisu phi yo i ba ka don kalaya dekot kalaya na do ka ne ka dekot ka baกันนี่ก็จะขัดบักขันได้ชิโพขัดเวขัดอาร์ขัดลายขัดลายแต่กาบหมดบาหังเนงีอยู่อีบากิจิงด้วยกิเดบันดอนก็มากันนี่ก็ได้กันนุกซากับบูจิสูอูไอกันนุกซาอย่างงี้คุมโนบางินด้วยบากิจิงด้วยกิจองงี้กิได้บันดอนก็มาอมได้บันด้วยกับจุชีกับจุงี้เนี่ยปุ่นคิดเนี่ยกับจุชีกับจุแต่ไรกำหมดบาหลับเริ่มอย่างงี้บางี้ด้วยบารอฮิสงี้Lada ngim duai mangi baro his ngi gi balajit kerpang uplay te mano pat ban duai mangi ngi hap duai henre ka jing duai ka jongi kam de ban kut tang ye iwe ibreu henre ka de ban ya ka de ban continue ka de ban long ban don koma ka ki jing duai ki jongi bat namar ba aku abangan batai ke jing mot jong kini ke jing duai ke buku jisu uhi kai ngala batai phi shapang katu ke jing duai ha katu ke rukom tingin ya batai pat mentai ke jing mot jong kani kaba haba phi duai kumne phi hap ban le ru kat bakum ke jing duai kaba phi duai ke tin ke jong ublai ko ong kumno ini pet ko ong kukpa jongi ubah beneng long ba khoi kerteng jong me kapun hang ne habangi sedang banduai kabamon ni ai chua ka burom sha ublei ni pen krawe ke jing khoi ke jong ublei kapun ni ban nang ban ai ngo ni de ban nang ban ye ro yu trai haba ni sedang ke jing duai ke jongi ten re kita ke jing duai ke jongi haba ni ro pari u kamut bangin chu ya ro tang ka shentur ka jongi lada ni chu ya ro tang ka shentur ka jongi kataru ni la bakla ia ka jing duai ka jongi anom ra shabneng henre kan chukut no tang ha me hasan namar kata ha phi duai ai ba phin long ka breu la ne u breu ba khoi ka donut ka jong phi ha ba phi ro e ka jing khoi ka jong ble ha ba phi ai ngu yo ble ka jing duai ka jong phi kan kiewut shabneng kata ka long ka badon kam bat ha ba phi duai ai ba ka jing duai ka jong phi kan ya tre rengkat bat ka kam ka ba phi le kum ta kan on ra e ka jing kur khu ha ka jing em ka jong phi tining kong e ha ba ngi duai ngi nang man pen kraw yo trai in pen kraw in ya ro e ka jing khoi ka jong u han re ka jing ya ro ka jong ngi ka de ban ya rengkat bat ka kam ka ba ngi le bat ka tien ka ba ngi kren man la ka si amen bat ka khot ka ba shi phok ka ong kum no wan ka hi ma jong me long ka mon jong me ha khndo kum ba habneng ni hapan du wai ya ka ni ga jing du wai nat do ka man siem ba utrai u hi ka yangi ba bangin yo e ka ka hima ka jong ublei ha ka jing em ka jongi ka hima ka jong ublei ka badap da ka jing sok badap da ka jing kman namar kata ban yo e kata ka ong kum no ka ong long ka mon jong me ha khndo kum ba habdeng kamot ban yo e kata ni ha ban le e ka mon ka jong ublei nang ni na po khndo kum ba habdeng phis ngo tho om don jing bishni om don jing bi hon ka don ka jing ro ka don ka jing mane kum ta nga kwa ban ong ye phi ha ba phi duai ka ne ka jing duai ka ba mot phi ha ban le ro kum ta ba ha preng ki jing tan ju ki ba pon chat pen ban long kmen kum ba habdeng bat kum bah beneng om don jing amai om don jing ania om don jing pishni om don jing pi hon ai ba kan long kom ta hi ka ba mot phin yo shi shai ka ke hima ka jong ublai na do nang ne na khando ka mot phin yo e ka jing sok phin yo e ka jing kman uji su ai ka nuksa yangi kom no bangin duai wai ka nuksa yangi bangin pan na utrai ya ka jing sok beneng
Ngi don kami ke jing suk namar baka perthai kam la ban ai ke jing suk yengi henre de up lei upa ai ke jing suk henre ban yo e ta jing suk ulaya tho e ka nuksa ba kam man ka jong u khade ban long nadu nang ni na perthai ngi de ban practice ya ke e ka badon habneng namar kata tungin wat iki bahaneng tungin wat iki bakin jawabneng knang baka hima ka jong ublei ngin yo mat na do nang ni na khendau namar balai namar ka tien ka jong ublei kala hikai u jisu ula hikai kum nongin yo ka hima ka jong ublei ka de be thik tang lada ni practice nang ni na khendau kum bahabneng kamon automatic kala long hiken hang ni haba perthai namar kata ai ba phin check don ayu habneng yele ayu habneng lada philanang ban le ekata ka hima ublai phin sa yo ma nang ni na khandau ki jing du wai ki jong phi kin long ki ba gives that hakma jong blai bani ne pe chu ayu ka bible ko ong to ai hangi man ta ga jing bam jongi ka ba hala ka sngi nin pa no blai ye ki jing bam ye ki jing kur khu ye ki kam ki ti ki jongi ka ba mot un ai ben lada phi long shisha ki khon ki jong ublei un ai te han re ki don ki brio ki ba hapdeng ke jing duk ke jing kurdo kim yo e ru em ki don ki bat khat no ela ka jong ka jing em balai na mar ba ublei shem long ukpa jong ki lada ublei ulong ukpa jong ki onom sha eki bakin penyap ya la de dale le ru em bat un le be ka kamba ngahi ngala de mat e ka kamba ngahi ngala mut ban penyap ya la de han re na mar banga de ka khon ka jong ublei hap deng ka jing kurdo ngawat yo ublei ngala thmu ban de khat no ya la ka jong ka jing em han re ule ka kamba tang shikelemat ule ka kamba e nga bat ngam shem la le ya kata na mar kata ki to ki bri ki ba penyap ya la de kim de ki ba wat yo ublei kim de ki bawat ka khmat ka jong ublei kim de ki khon ki jong ublei hap deng ka kut lak sakat no haba ki pani ka jingkur khu no ublei upha hi ya ka jingkur khu bat ule hi ka kamba han re la da phimlong ki khon ki ba shisha ki jong ublei wat khmilan ti ki kamba ublei uhi kai ban pan bat haba ki pan ru u ai kata ka de ka jing shisha namar kata kamlong ka babakla ba phinia pan ya ka jingkur khu ka jong ublei namar ujisu hi ulahi kai ngi bangin nang ban pan wat kimrat kia pan pe ki sing pe kimrat ha bo rengkau kia ot kia hala komto namar kia pa namar balai ki pa ni ka jing bam na ublei bat ublei ru pendo eki namar ba ki nang te ban burom yo ublei Henry ke bas ngausi kalau ba bon ki brio ki dekat no ela ka jong ka jing em namar kim shem la pen long yo play pa jong ki bat kim shem la long ki khon ki jong u namar kata ki dekat no ela ka jong ka jing em bat don pat ki ba shu dap ram sa ki ba shu jinjar sa ka jing em namar ki la pen long ela de ki khon jong u soi tan te om ki khon ki jong u blai namar kata tong ni long ki khon ki jong u blai ha ba phi pa ne ka jing kur khu no blai ha preng ka kut lat on saple phi ka lat kalanti bat da shisha phin nom kurdu ai ru em phin yo bet ka bamte lada phim long ka brio spa ubrio spa han re kat pa phin long nong krong te phin nom long da le ru em on le hi ka kamba na ka banta ka jo phi bat chisho ka bible ko ong kum no to map ru yangi ki ring kang ki jongi ni ha pan map ye ki pop ki jongi man la ka met la se chua phin thia la se pi ong man ta ka si te kham le pop re han re em nim te teng ki khmat ki jongi ki bakla teng ka thlit ka bakla teng ki jingmut ki jing perkhat ngi bakla teng ngim tip bangi le pop ru han ra ngin kin mau bangin pan ma man la ka met chua bangin thia la da ka performance ngi le phila kan mau phila tip a phile pop mar sin le pop hi kum to kala no ka ba mot ya ka ba phim tip chua phin thia pan map no try pat ko no kum bangi ru ngi map ik bele snew ngi na mar kata tolong ki bala ban map ik bele snew pi na mar ki don ki bre ki banang ba ban pan map iki pop la jong now ble thang ba iki pop jong ki we pat kim la ban map tada ka long kum ta te ka long ka ba bakla pi ha ban map compare ki le ayu pi om le map iki
lada pinang ban map ikiwe uble ukloi ban map epi henra lada pinang ban map ikiwe kumno kala ban long ba uble un map epi bat ko ong kumno to wat yalam yangi sha ka jing pen choi ru ka mut wat sha yangi ba ka jing pen choi kan yalam yangi om dei pa uble u yalam yangi sha ka jing pen choi henra ka ne ka jing mut ong to wat yalam yangi sha ka jing pen choi ka ba mut wat sha yangi ba on sha yalam yangi ha ka jing pen choi henra to ai bangin job ya ka jing pen choi man la ka sngi pi hap ban du wai ya ka ne ka jing du wai ka ba jisu u la ai ka nuksa duwai man step ha pi ke duwai ka ne ka jing duwai ka ba ning kong pin ai ka bu rom sha u pin ya ro ya u da ka do no paro da ka man sim paro ba da ka kam hiru bat kum ju kum ba ngala hi kai ba kum no ba pin duwai ha khmat jo u blai ba pin la ban practice se ka ka ba don ha beneng nang ne na khndo pin pan bor na ublay ba phin la ba phin yo mat ke nya ka jing sup neng bat khum ju ru ba phin nang man pan ma iki pop ki chopi la da phila kan mau kum tu pan map no kum tu la da phim kan mau ha ka por men me chua ba phin thia du wai e bala ban tip don bon ki brio ha pedeng ke jing yo thia man step ha ki ke kim la shu ban ke bat ki la klat no na kan ka por thai la da phi phila de ban ya sup ba ublay chua ban thia ya ro yu trai pin yo ban le ringkat bat utrai namar katawa juklet ban pan map iki pop ki jopi let's say pis ngo ba pi kem le pop baro hisngi pen man pi ha i ban pan map na bangi dang long tang ki bri ong try yo kumno ngala pen ngo si ye me ne tap no yang ara kasna ba khu ka jome map iki like let ki jonga ngadang long tang ka brio ngadang long tang u brio kum ta ter u play run chen ngo ba ye pi but ko ong kumno Henry Sumar yang ni na ka basnio na pa jong me Henry Sumari ni na ka basnio ka mot duwai ru bau play un Sumari phi na ka basnio ngam da ong e tai ka pop ru Henry na ki ki jing ting kho kali ki jing accident ki jing or ki jing ha pat kum ta ter phi ha ban duwai ki jing ta ka jing ker man la ka sngi duwai na ka ta ki khon ki ti ki jong phi duwai nam ta yala de duwai nam ta ri ba ka je ban ri duwai kumbang ong e phi ki jing duwai ki jong ki de ban don ko ma ai kan long kum ta kat no por phila ban duwai kam le phila bi ban duwai tang ka wei duwai da ka man siam baro duwai da ka do no baro kam man toy la da phi duwai na do man step ha do ban da men la ka jing duwai ka jong phi ka long ka ba ar sap haral da phi duwai na do ka do no ka do ka jing man toy kat pinang la ban chong ki exact ki jong trai kat ta nang ba ki don gi ba pen rem ki ba la ban chong ki jat ki jong trai han nga pen rem la da phila ya ro i trai tang ba ai ka jing duai ka jong phi kan long ka ba mi da ka man sim baro ba da ka do no baro bat kan long ka jing ko la da nga yang man ta kum ni ban shakri yo trai ha ki snem ki ba la let no nga de ka reu per thai ka bom tip yo blai nga tip ba don ki nong duai ki ba duai na man ta ka jong nga ba nga long kum ni man ta na mar ka ta nga ru nga shimi ka kabu bangan duai na kaman ta ki wei pat ki man sing ki bokor ba kumba la pen im nga on pen im ki wei pat ki badang jungai na uble leng ba ka jing duai ka jonga bat ka ong kum no na ba ka jong me long ka hima namar ka hima ru ka de ka jong uble ka bor ru ka de ka jong uble ka burom ru ka de ka jong uble namar ka tala ra phinang man duai phin yo ya ka jing suk hang ni ha per thai ru phin yo na ma ble ka hima ka de ka jong ble te hi sien ba ka de ka jong u ble ka ba mut ka don ka bor ha u ban ai ka ka ba u kwa ban ai namar ka tala da phinang ban du wai ka ba kum ka kam ka jong phi klem pap phin yo ka jing kur khu namar ka boru ka don ha u ble phi don ha ka do ka no ka ban ta phi pang u don ka bor phin khia ai phi duk u don ka bor man kur khui phi cái yên cái xem cái jong phi cái bạch cái prau udon cái bor mình tây bắt cái long yên cái long xem cái jong phi tăng bà phi để ban năng mình đuôi phi để ban năng mình đuôi cái burom ru cái đây cái jong ô cái burom cái jong trai cái bom lạ mình bắt tay namar kata ai bangin ai cái burom show trai anda ha bau blay ula kur khui phi lang ba cái jing đuôi cái jong phi wat nam klet ban ai cái burom show trai namar ngi hi da la de ngim la bangin yo cái ru re paro ngi yo David tang namar ka jingkur khu ka jong u te namar ka jingai ka jong u namar ka ta baro khoi ki don ha ka ti ka jong u trai namar ka tala da phinang man duwai ka himaru ka de ka jong u un ai phi ka jing sup neng na do nang nen khan da ko bor ka don u ka ka jing don kam ka ba phi don kam pher phi pang ayu
บัดจุเป็นคราวไอ้จริงปังเป็นคราวอุตรายกัมเพรพิสารามกันนพหลักกันนพกรูรเลยอุตรายอุดรกบอรเป็นไหลพิชิคลิบมัดอุตรายอุลาบันเละกับกัมบะตั้งบะพินชุงเงกตากระเดกจิงชิชยานาบัดกตาไอกจิงด้วยกิจงพีกินใหญ่รังกัดบัดกกำลาดังอินังตั้งบันดูไว้งีปนักทะเลตั้งบันดูไว้กันเอามันต้อยด้วยเป็นไอดอกกันมันเสียมจุเลเลยงามจุเลร้านระงาคิดเรื่องกิพัดด้วยยังงาด้วยแบบมาอุตรายอุลาจิตยังงาบางลองกันนงด้วยบางลองกันนงไอกับเจนกับจงอุปเลยไอแบบเกรนแบบฮีไกแบบด้วยแบบเละในดอกกันมันเสียงามได้กับเรื่องกับบัดจิงนางจิงสตาร์ฮันเร่เละแบบ simpleแต่ฮันเร่กิบเรียวกิโยมาร์กับจิงกระหูกิบวนกิโยเอกจิงเปล่าเละดักกันมันเสียงกับบัสงอร์นามาร์กตาไอ้แบบพินลองคุมตาบัดกับปกุดเขาองเบียงคุมโนเขาองเบียงลาดาพิมาบยากิบเรียวกิรังกังจงกิอุกป้าจงพีอุบาฮาบเนงอุนมาบยาพีฮันเร่ลาดาพิมมาบยากิบเรียวกิรังกังจงกิอุกป้าจงพีรูอุนมาบยากิรังกังจงพีSahisian Ukraine biang ikan ni hang te ladap kran hi kendian te hanrai hang ni lapen skam biang kabut kibriu hi kibrang pat dot yano wat kmi lenti bakin yo jing ma wat kmi lenti bakin yo jing kurku namar kata wat jubat not yano ru kiman le pop sakat no ka noi phi om julele hanrai ke ai ka ba pidon kam le ma bikiตั้งบักไว้กับจีไก่กับบังกว่าปันฮิไก่พีหั่งนี้โยพีสเงาถูบักลาขตุกับบันตากับบังอีดยกินองชวนหาบังอีดยกินองชวนกำมดแบบพินชุเล็กตุบแล้วในพินชุเล็กตัวรีกิตุกิเบรียวกิบะอิสิยพีเดกำมดกุมตาหาบะกิตุกิเบรียวกิอิสิยพีเป็นเล็กตัวกำมดกันนางเป็นบิตารเป็นปานีกิตุกิเบรียวฮันได้พีหาบันเกียร์ในกิตุกิเบรียวกิบะisi ye pi hanre haba ong iet kamut duwai na ka banta ka jongki bad haba pi i ki hab ha ka nuka apot ha ka nuka lanot ka ba mot pim de ban kemen hanre pi haban sngosi lada pi de ban sha jing it ru sha jing it na banta ka jongki lada ki wan pan jing ya rap ye ki te hanre kamut bong iet ki nong shun ba pin le tor haba ki isi tangan pe ye ka khmat ka jong pi ru kimon kamut kumta kamut ba ong i ki ba chun let group ye kita ki ba isi ye piru em kamut kumta phiri ban sngu tho ha ba ong i ka ba mut phim dai ban kman ha ba ki jinjar ma ki ha ba phi don kalat ban ya rap ha ba ki pan ji rap wat nam pha thali ki han ra ya rap ye ki ha ba ong i duwa ya sai na ka ban ta ka jong ki wat jukman ha ba ki sngu si ma ki ha ba ki hap ma ki ha ka no ka jinjar kata ka jingmut i ye ki nong chun yo pi perkat pi hab an let i ki em kamut kumta na mar ting ki don ru ki bas ngau tho bakla te kamut kumta te ngai pi yo jing kur khulam bak tin ka jong uplay to ni let ban ai ngoi tin ka jong uplay ablay be e chinga ai ngoi me ken ko pa be e chinga me la kur khui ngi ha ka ne ka met ken ko pa be e chinga to kur khu no ki ki khon ki jong me ken ko pa be e chinga o ai ken ko pa be e chinga ki jing duai ki jong ki ba ki nang man duai man la ka sngi man la ka stat man la ka met ken ko pa be e chinga ki long ki ba ki usat dak mat jome da ka ba ki la ban le atrai ka ka mon ka ba khoi ka jome ken ko pa be e chinga kur khui ki de ka jing kur khu blai ka jome ken ko pa be e chinga la ki don ha ka no ka ban ta atrai ka ai ki atrai ka jubab atrai ka nama ka jubab atrai ka David tang ka khet ka jome ken ko pa be e chinga melo ma me ka jubab yang ki khon ki ti ki jome ken ko pa be e chinga o nga ai lut ka buram shi me ken ko pa be e chinga namar ka jing ma ba ka jing e ba ka jing snake ka jome ken ko pa be e chinga long bala kur khu kar teng ka ba khoi ka jome yo lo me ka buram pan kar teng ba khoi ka jome Jesus ban Nazareth hallelujah amen but amen to ble yo ban kur khui philang paro ya ro itra